Kumbalai pusan ngut ki Kyrtong na ki sandli ki constituency jong kari Bhoi la syembe ki long ki babit Biang bani Aireng na kabenta ki Ilekshon mentau snem ha kani ke jela hadiam ladat man bishar bania thek pathek ki kot ki sla bakla late man thep hapo ki office jong ki returning officer baper hapo ri Bhoi district Hakapor jeng bishar ki kot kisla jong baro ki Kyrtong la bishar benia ki returning officer bala syamru baro ki kot kisla jong ki lai pusan ngut ki Kyrtong ki long ki babit Biang bat ki la aru bania kun election na ki constituency bagi temu ban mi kman ko office jong deputy commissioner jong kari Bhoi kala sakiru ye ke jing ye lum jong upat ba pat san ke belawan bania senran lem ki Kyrtong na ki seng sang per thai ki baper hakapor bala bishar benia ki kot kisla jong ki kum ki Kyrtong berpura jong keseng na kabenta kini ki election. Ya ki kot